Kyrteng jong nga dei Mister Iktir Rangte. Nga shong nga sah hangne ha Nongkynrei Nongtwah. Bad hapoh jong kane ka shnong Nongkynrei Nongtwah ngi don 141 tylli ki tnum ngieng. Bad ngi la form ruh ïa ka PG la kumba 10 ne 12 tylli kumta hi. Kane ka PG ka jong ngi ka kyrteng ka dei ka Ïamon Banroi. Hapoh jong kane ka PG ka jong ngi ngi don 14 tylli ki longïing, kaba mut 14 ngut ki dkhot. Te bad ka kam jong ngi ka long hapoh jong kane ka PG ka jong ngi ka dei ka kam ri sniang. Ha mynshuwa por bym pat form ïa kane ka PG, te bun na ki longïing ki jong ngi ngim pat don ki sniang kawei pa kawei ka longïing. Ngi hangne hapoh jong ka group ka PG ka jong ngi ngi don mynta 14 ngut, kata ka mut 14 longïing. Te ngi la ïoh pdiang ïa ka pisa na ka project ka 70,000 tyngka, ngi la ïoh ban ïa bynta marmar 5,000. Te ngi la ïoh ban thied sniang bad kawei pa kawei ka longïing na kine ki dkhot ki la mynta ki la don ki sniang hapoh ki sem jong ki. Ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha ki por mynshuwa lei, por ba pat don kane ka PG, pat don kiba la ïoh jinghikai. Te ngi la shu ïa ri kumto, ngi ïa pyllait beit kumto, pat don sem pat don ei, hynrei mynta ngi la ïa long la ïa don la ka jong ka jong sem, te ki sniang ruh la shu buh beit kumto hapoh sem, khlem ïa pyllait shuh. Hynrei naduh ba ngi la ïa set beit kumne hapoh ki sem, ki jingeh kaba ngi ïakynduh ka long ba teng teng ha ka por ba thied ïa kine ki sniang ruh ka long ba ngim pat don ka ïew kaba biang. Hynrei na bynta ki jingbam pat ki jingeh kiba ngi ïakynduh hangne na ka bynta ki jingbam. Te namar ba ka hangne shnong jong ngi pat namar ba ki jhur kper ngim ju kham ïoh. Namar kim da long than ban ong ba ki jhur ngin ïoh beit na kper. Hynrei ki bun ki jingbam kiba ngi la shu thied beit. Bun ba ngi shu ai beit tang na ka ja bad u skop. Te ka dei tang kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh, nalor kata ruh ki dawai ruh ngi hap ban thied na ki ïew kiba kham jngai namar ba ha shnong pat don ka veterinary kaba biang. Te hynrei mynta naduh ba wan kane PG, kito ki sem sniang kiba buh thli ha ki por baroh, mynta ki la don ki sniang. Don kiba don wei, don kiba don ar, don kiba don saw, san, haduh hynriew tylli ruh ki dang don. Naduh ba don kane ki PG. Hadien ba ngi la ïoh ban die kine ki sniang, ngi la ïoh nong kumto 10, 11,000 kumta na uwei uwei u sniang. Te ïa katu kaba ïoh nong ka kyrshan ïa ka ïing ka sem. Kumno ban thied kot skul, ban thied juti skul ïa ki khun, lane wat ban leit shim dawai. Don teng teng ha ki por ba ban ka shitom ka jynjar, ïa u sniang pat dei ka por ban die, hynrei ngi hap ban die noh, hynrei namar ba ban ka shitom. Te ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Na ka liang jong ngi ki dkhot baroh ki kaba ngi nang pynsan kein ïa kane ka kam ri sniang namar ngi sngewthuh ba ka dei ka kam kaba ai jingmyntoi shibun na ka bynta jong ngi ki nongrep. Te ngi sngewthuh ba ngi don ka ruh ka jingïakut ba hapoh ka group jong ngi ba ngim hun tang uwei hapoh kawei ka sem. Ngi kwah la kumno ba na kawei ka snem sha kawei ka snem ngi nang ïa kyntiew kein ïa ka ban pynsan ïa kane ka kam ri sniang na uwei sha ar tylli, na ka ar sha ka lai, kumta ter ter katba ngi ïoh lad kein.